Ka World Cup 2026 ka la kut noh ha kaba ka Spain ka dei kum ka champion ka la duh ha kane ka FIFA World Cup. Katba ka Argentina ka dei kum kata ka runners up. Hynrei kaei kaba la jia mynta hadien kane ka FIFA World Cup, hadien ba ka Argentina ka la mad noh ïa ka jingshah rem ha ka final World Cup ha khmat ka Spain da wei la not kor. Mynta pat sa ki fans jong ka ri Argentina ki la dawa bad ki la kwah ban pynïalehkai biang ïa kane ka final World Cup sa shisien pat hapdeng ka Spain pyrshah ïa ka Argentina. Ha kaba kum kane ka jingdawa jong ki fans jong ka ri Argentina kam lah ban urlong da lei lei ruh em ha ka history jong ka football. Ha kaba ka final ka dep, ka Argentina ka la khur ïa ka nam la duh ka champion, ka Argentina ka la mad noh ka jingshah rem, hynrei kata ka jingdawa jong ki fans ka Argentina ka sah sa tang ka jingdawa jong ki kaba ym lah ban pynurlong da lei lei ruh em. Bad ha kaba kaei ka daw ba ka jingkwah jong kita ki fans jong ka Argentina ban pynlong biang sa shisien ïa ka final kaba ym lah ban tip, ym lah ban mutdur ïa ka jingthmu jong ki. Ka Argentina kaba dei ka la duh ha ka Copa America 2024, katba ka Spain ka dei ka la duh ha ka European Championship 2024. Kumta kaba ap mynta ka dei sa tang kawei ka final ha ka finalissima hapdeng ka Spain pyrshah ïa ka Argentina. Ha kaba sa shisien pat ngin sa ïohi biang ïa ka jingïalehkai ka finalissima hapdeng jong kine ki artylli ki ri kiba la poi final ha kane ka FIFA World Cup, kaba kin sa ïakhun biang sa shisien pat ha ka final ka finalissima. Kumta ruh lada kata ka jingdawa, kata ka jingkwah jong ki nong Argentina ban ïalehkai biang sa shisien ha ka FIFA World Cup, kumta ngin sa ïohi biang ïa ka final hapdeng jong kine ki artylli ki ri ha ka finalissima. La hato ka Argentina kan mad biang ïa ka jingshah rem ha khmat ka Spain, lane la hato ka Spain kan jop biang sa shisien pat ïa ka Argentina. Namar lada jia ba ka long kum ha kane ka final kaba la dep ha ka final World Cup 2026, haduh ka 90 minit na ka liang jong ka Argentina kam ïoh wat tang kawei ka shot pyrshah ïa ka Spain. Kaba dei ka jinglah shisha jong ka Spain ban ïalehkai bha pyrshah ïa ka Argentina, kaba ym ailad shisha ïa ka Argentina wat ban ïoh tang kawei ka shot haduh ka 90 minit. Kumta ruh ïoh lehse haduh ka final finalissima na ka liang jong u Messi un dang lah ban mih madan na ka bynta ka Argentina, kaba ngim pat tip haduh lano kan long biang kata ka finalissima hapdeng jong kine ki artylli ki ri. Bad ngin sa ap ïa kiwei pat ki khubor ba ha ka katno tarik bnai aïu ba ngin sa ïohi biang ïa ka jingïalehkai hapdeng ka Spain pyrshah ïa ka Argentina ka finalissima. Khublei shibun.